kylli ïa lade ïa kane kawei ka jingkylli: hato ngin long ki mawjingkieng hapdeng jong ki artylli ki mynsiem, lane ngin long ki diengpyngkiang hapdeng kine ki artylli ki mynsiem? Kane ka jingïathuhkhana kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi mynta ka sngi ka dei ka khubor Christmas. Don ha ka ka khubor kaba khraw eh ban wanrah sha phi. Hashwa jong ka Christmas, to kylli phi ïa lade, hato nga long u diengpyngkiang lane nga long u mawjingkieng hapdeng jong ki artylli ki longïing lane ki artylli ki mynsiem? Peit bha ïa kane ka jingïathuhkhana bad pynsyriem ïa lade bad ka jingim jong phi marwei marwei. Kane ka jingïathuhkhana ka dei shaphang kawei ka longïing kaba don uwei u kpa bad arngut ki khun shynrang. Ka kmie jong kine ki khynnah kam don shuh naduh ba dang shisnem une u khun uba ar. Kumta une u kpa u don ka jingkitkhlieh kaba khraw eh ban pynheh ban pynsan ïa kine ki khun naduh ka por ba ki dang rit. Um ju ailad ïa ki ba kin kynmaw ba kam don ka kmie jong ki. U ai ha ki ïa ka jingïeit kpa bad ha kajuh ka por ruh u ai ïa ki ïa ka jingïeit jong ka kmie. Man ka sngi u khie tang step bad u pynkhie ïa la ki jong ki khun. U ïa lade u bun kam na ka bynta ban shet ban tiew bad u pynbun kam ïa kine ki khun jong u ha kaban rah um, ha kaban pynkhuid ïa ki ïing ki sem bad kumta ter ter. Man ka sngi u leh kumne bad ynda u la dep ban shet ïa ka jingtah ïa ka jingbam, u la song ïa ka jingbam bad u la ïalam ïa ki sha lyngkha ban leit trei. Da la poi ha lyngkha trei, u la hikai ïa ki kumno ban rep, kumno ban riang ïa ki bun jait ki jingthung bad ki jingtep bad u hikai ruh ïa ki ïa kiwei ki jait ki jingmylla na ka bynta ban im jakpoh ha ka jingim jong ki man la ka sngi. Nangta u la hikai ïa ki kumno ba kin ïeit iwei ïa iwei, kumno ba kin burom kylliang iwei ïa iwei bad ruh ban long ki nongïarap kylliang iwei ïa iwei ha ka khia ha ka shon. Bad kumne ka ïaid ka por ka sngi jong ki bad mynta ki la samla. Te ha kawei ka sngi u kpa jong ki u kren pang bad ha ka jingthiah jingpang jong u, u sngew ba um lah shuh ban im slem. Kumta u khot ïa kine ki arngut ki khun jong u ba un ai ïa ka jingsneng kaba khadduh bad kaba kongsan tam eh. Ynda ki la wan hajan u la ong ïa ki khun, nga te ngam lah shuh ban im slem. Nga ngeit skhem ba kaei kaei kaba nga la hikai ïa phi naduh ka por ba phi dang rit bad haduh ka por ba mynta, phin ri ba phin sumar ïa ki. Bad kaei kaba kongsan eh ka long phi dei ban ïeit iwei ïa iwei. Bad hadien nangta u la bynta ïa ki ïa ka hok jong ki na ki jaka ki puta, na ki jingdon jingem bad kumjuh ruh ïa ki lyngkha jingtrei jong ki. U la bynta lut baroh khoit kita ki jingdon ki jingem jong u. Bad hadien nangta u khlad na sla jong kane ka pyrthei. Bad hadien katto katne snem baroh arngut ki la ïashongkha bad ki la shmih noh ha la ki jong ki jong ki ïing. U hynmen u sah ki bynta kiba shajrong jong uta u lum, katba une u para pat u sah sha ïa ki bynta kiba kham shapoh jong uta u lum. Bad kumne baroh artylli kine longïing jong une u hynmen bad jong une u para ki long ki longïing longsem kiba shongsuk shongsaiñ. Bad hadien katto katne snem baroh arngut ki la ïoh mar mar uwei u khun shynrang. Haduh mynta ka jingsuk jingsaiñ ka dang synshar hapdeng jong kine ki artylli ki longïing longsem. Ki dang don kata ka mynsiem jong ka jingïeit, ki dang don kata ka mynsiem jong ka jingïatylli bad ka jingïarap kylliang iwei ïa iwei. Tad haduh kawei ka sngi katba ki khun jong kine ki arngut ki shipara ki dang ïalehkai hapoh jong ka kper, te uta u khun jong uta u para u kum shoh ïa u khun jong uta u hynmen bad la mih snam ki bynta kiba shakhleh jong uta u khynnah. Bad uta u khynnah ba shah shoh u la ïam artat la pyrta, mei, mei, nga la shah shoh ki bynta kiba khlieh jong nga bad la mih snam ha khlieh jong nga. Ka kmie ha ka jingdom ka wan bad ka kum shoh ïa uta u khun jong uta u para. Bad uta u khun jong u para u la mih snam ki bynta kiba khlieh jong u. Bad haba ka wan kata ka lok jong uta u para, ka wan bad ka dom artat, ong, balei phi shoh ïa u khun jong nga? Haba ki ïa shoh para khynnah, ki mat ïa shoh para khynnah, balei phi ktah kti ïa u khun jong nga? Te pat ka la jur kata ka jingmai ki haduh poi ka pud ba ki la ktah kti iwei ïa iwei. Bad hangta ha ka jingdom ki la tim, ki la tla iwei ïa iwei bad ki la leit phai noh sha la ki jong ki jong ki ïing ki sem jong ki. Bad ym tang kata, ynda ki la poi ha ïing ha sem jong ki, ki la pynshoi ïa la ki jong ki lok jong ki. Bad kumno ruh kumno u Soitan u ïoh ban rung ha ka mynsiem jong kine ki shipara. Bad ki la poi haduh u pud ba ki ruh ki la sdang ban isih iwei ïa iwei. Bad kumta suki suki ka jah noh kata ka jingïeit shipara, kata ka mynsiem jong ka jingisih ka rung noh ha ka mynsiem jong kine ki arngut shipara. Bad kata ka jingisih ka jong ki ka poi haduh uta u pud ba kim kwah shuh ban ïohi iwei ïa iwei. Ha kawei ka sngi ka masi jong une u para ka rung sha kper jong une u hynmen. Bad une u hynmen u shim da ka wait bad u pom ïa kata ka masi. Bad ha kajuh ka rukom ruh haba ka jingri jong une u hynmen ka wan sha kper jong une u para, une u para u ju pynïap ïa kita ki jingri jong une u hynmen. Ka wahduid kaba tuid nangne na jrong lum ka hiar sha them sha jong utu u para, une u hynmen da ka jingdom da ka jingisih ïa une u para, u la shna noh da ka dam khnang ba ka um kan nang bleit shuh sha ka jaka jong une u para. Une u para haba u ïohi ïa kata u tih noh da ka pung kaba kham jylliew ban ïa katei ka jong u hynmen jong u, bad ka um ka ngam nangta napoh khyndew bad ka leit pat sha ka thwei jong utu u para. Kumta kane ka thwei jong une u hynmen ka la rngat noh sympak. Kumta kane ka jingisih jong ki ka la nang jur, ka la nang jur, ka nang mih ka sngi ka por, haduh ba une u para u la phah ban tih noh kata ka thliew kaba heh bha ha kata ki pud sawdong kaba don bad jong u, bad jong u hynmen jong u. Kumta kata ka jingïadei jong ki ka la nang jngai bad ka la nang jngai. U hynmen haba u ïohi ïa u para ba u tih ïa kata ka thliew kaba heh bha, u ruh u kwah ban pyni ïa la ka jong ka bor. U hynmen hangta u ong, ngam kwah shuh ban ïohi ïa ka dur khmat jong utu u para jong nga, ngam kwah shuh ban ïohi ïa kata ka ïing jong u. Kumta u la wad ïa u mistri ban shna ïa ka kynroh kaba heh bha ban kah ïa kata ka jingïohi jong u ïa kata ka ïing jong u para jong u, haitai bynta jong kata ka thliew kaba la tih da uta u para. Kumta katba u dang shong pyrkhat hangta u wan uwei u briew ba kam ïalade ba u dei u mistri. Bad u la bthah ïa uta u mistri ban shna ïa kata ka kynroh kaba heh bha katkum kata ka jingkwah jong u. Bad uta u mistri u la sdang ban shna ïa kata ka kynroh kaba heh bha. U la shim ïa ki dieng bad ïa ki siej khnang ban kah ïa kata ka ïing jong u para jong uta u hynmen jong u. La trei ïa kata ka kam baroh shi sngi bad ynda la poi ha ka janmiet, la jan dei ka por ba u wan uta u hynmen bad kumjuh ruh uta u para u wan na ka jaka trei jong u. Une u mistri u shim ïa kata ka kynroh bad u ñiad da ka bor jong u kata ka kynroh, bad kata ka kynroh ka hap makram ha khyndew bad ka long pynban kum ka jingkieng hapdeng jong kata ka thliew kaba la tih da uta u para. Hynmen ynda u la wan na bri lyngkha, u wan ban peit ïa kata ka kynroh, u i pynban da ka jingkieng. U para ruh ha kum kata ka por u wan na ka jaka bylla jong u bad ki ïakynduh hangta ha jingkieng. Kine baroh arngut shipara ki ïeng marshiliang jong kata ka jingkieng, ki la peit ïa kata ka jingkieng, ki peit iwei ïa iwei. Une u para haba u peit sha la u jong u hynmen, u i ïa ka dur khmat jong u kpa jong u. Bad ha kajuh ka rukom ruh une u hynmen haba u peit sha la u jong u para, mih kata ka dur khmat jong u kpa jong ki. Ta u para ha kata ka por ka um noh kata ka mynsiem bad ka rawat jong u. U ong, pleng, u hynmen jong nga, katne ka jingïeit dang don ïa nga. Nga la shna da ka thliew ban pynduh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong nga bad jong u. Hynrei pleng, u shna da kane ka jingkieng pynjan ïa kata ka jingïadei bad jong nga bad jong u. Une u hynmen ruh ha kajuh ka rukom u don kata ka jingsngew na ka bynta une u para jong u. Kumta kine baroh arngut shipara ki la mareh bad ki la kynduh hapdeng jong kata ka jingkieng. Ki la kdup ïeit hangta ka por, ki la ong, map para, map hynmen. Kane ka jingisih ka wan ha ka mynsiem bad ka dohnud jong ki. Ha kata ka por ki kynmaw ïa ka jingsneng jong u kpa jong ki ba kim dei ban isih iwei iwei, hynrei ki dei ban ïeit iwei ïa iwei. Ki kynmaw ïa ka jingsneng jong u kpa jong ki, peit ba kim don ka kmie naduh por ba ki dang rit. Bad mynta u kpa jong ki kum don shuh, kumta ki dei ban ïeit iwei iwei khnang ba ki lah ban roi ban san ha sla jong ka pyrthei. Hangta uta u hynmen u la kynmaw thret ïa uta u mistri uba shna ïa kata ka kynroh kaba long kum ka jingkieng. U la wad ïa uta u mistri sharum shaneng ban wad ban ai u ïa kata ka nong jong u. Bad ha kaba khatduh u la kynduh ïa uta u mistri, u la ai khublei ïa uta u mistri, ym tang ba u shna ïa ka jingkieng hapdeng jong kata ka thliew, hynrei u shna pynban ïa kata ka jingkieng hapdeng jong ki artylli ki mynsiem bad artylli kita ki longïing. Uta u hynmen u la sei ïa kata ka pisa ban ai ïa ka nong ïa uta u mistri. Hynrei kaei kaba pynkyndit shuh shuh ïa uta u hynmen ka long ba une u mistri u kyntait ïa kata ka pisa kaba ai da uta u hynmen. Bad u ong artat, ïa ka nong nga la ïoh lypa, nga wan khnang shane khnang ban lah ban pynwanrah ïa kata ka jingsuk hapdeng jong ki artylli ki mynsiem bad artylli ki longïing. Bad kata ka nong nga la ïoh lypa. Hangta u hynmen u la jaw ummat da ka mynsiem jong ka jingkmen, namar ka jingsuk ka la wan phai biang ha ka ïing jong ki. Suk kiba pynkisuk, naba yn khot ïa ki ki khun ki jong U Blei. Ki paralok kiba ïeit jong nga, hashwa ban poi kata ka ïa jong ka Christmas, peit ïa kane ka jingïathuhkhana bad pynsyriem ïa ka bad ka jingim jong phi. Hato phi long kiei? Hato phi long kita ki dieng pyngkiang hapdeng jong ki artylli ki mynsiem lane ki artylli kita ki longïing, lane phin long kita ki jingkieng hapdeng jong ki artylli ki mynsiem lane ki artylli ki longïing? Kumba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u wan sha sla jong ka pyrthei ban wanrah ïa kata ka jingsuk hapdeng jong ngi bad u jong U Kpa jong ngi uba ha bneng, kumta ruh to ngin long uta u mistri uban pun ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ki ïing ki sem jong ngi. Lada ka ïing ka sem jong ngi ka long ka longïing longsem kaba jot kaba pra, hynrei dei ma phi, dei ka kamram jong phi, dei ka kamram jong nga ban pynwanrah biang ïa kata ka jingsuk hapdeng jong kita ki artylli ki longïing. Lada phi don ha ïing ha sem jong phi kiba u hynmen bad u para kim ju kren shuh, to long ma phi ki jingkieng ban pun ïa kata ka jingïeit hapdeng jong ki arngut. Lada u kpa bad ka kmie kim don shuh ïa kata ka jingïeit, phi ki khun to long phi kita ki jingkieng ban pun ïa kata ka jingïeit hapdeng jong u kpa bad ka kmie jong phi. Lada kata ka jingïeit hapdeng jong u kthaw bad jong u pyrsa kim don shuh, to long ma phi kita ka jingkieng ban pun ïa kata ka jingïeit hapdeng jong ki. Lada kata ka jingïeit jong kita ki shi kynum kam don shuh, to long ma phi ka jingkieng ban pun ïa kata ka jingïeit hapdeng jong u kynum bad u kynum. To long ma phi kita ka jingkieng ban pun ïa kata ka jingïeit hapdeng jong ki artylli ki mynsiem, ban pynwanrah ïa kata ka jingsuk hapdeng jong kata ka shipara. Bad lada ka jingsuk ka jingkmen ka wan ha ka ïing ka sem jong phi, ka jingsuk ka jingkmen kan wan ha ki para marjan. Bad kumta ka jingsuk bad ka jingkmen kan synshar ïa kane ka pyrthei baroh kawei. To bishar hi ma phi ïa kane. Ha shuwa ban poi ka Christmas to phin long kita kiba ki khot ki nongpynïasuk. Ym kita ki dieng pynkiang kiban shim ïa ka jingsuk na ka ïing ka sem, kiban shim ïa ka jingsuk na ka imlang sahlang, bad kiban shim ïa ka jingsuk na ka pyrthei hi baroh kawei. Kane ka dei ka jingïathuhkhana bad ka jingsneng na kane ka channel jong ngi. To long phi kiba la kyrkhu.